Om la shan slam u nong sen shar don bor jong ka ri Iran u Ayatollah Ali Khamenei ula kelon yap no mau ka khun jong u persa kurim u jong u rangba sipai jong ka IRGC lambat ki wei pat ki noyalam ki bah khmadu jong u Khamenei sau pho sngi pen bana ya ka jingyam breu hapo jong ka tegri ha Iran hadin jong ka jing pentikna ya ka jing sha penyap jong Ayatollah Ali Khamenei bitar ki bor sensar jong ka ri Iran lambat ki kinhun senking atyar jong ka Middle East ban her thama persa ya kari Amerika bat ya kari Israel halor ka jing sha penyap jong ukli du jong kari Iran ka jing bu teng jong unong sen sha don bor jong ka te kari ha Iran u Ali Khamenei ban patri yalade na ka jing sha berngam ban hertma ha kari Israel berkari Amerika ha gini ki tayo ke beladap kala wanra penban ya ka jing yap ya unong yalam u Ayatollah Ali Khamenei pra pho hnru snam ula kelon yap no ha ki airstrike jong kari Israel bat kari Amerika ha ka step jong ka arpu pratrik jong urempang jong taus nam hajar arpunru hadin baki intelijen jong kari Amerika bat kari Israel kila penti kena ba uni uno sensya donbor jong kari Iran udan hapo jong ka nongba hatera namar ka jingdon jong ka ne ka sngi leknyam kabla tip da ka Ramadan kat bau Khamenei udang don berki bahaying hasam ki jong u ki rangba sipai bat ki weipat ki he sorkar ki jong u ha ka ying ki jong u kabdon hapo jong ka nongba hatera kindit layo snow ya ke jing sawa jong ke airstrike jong ko ri Amerika bat kari Israel bakila hirthma kindit ya ke te ke jakasa jong u Khamenei ha ki tayo ke bladap u Khamenei ula buri elade ha ki thliu ke bejliu ki badan hapo jong ke te ke nongba hateran hanrei namar ke don ke ni ke jingle nyam jong ke Ramadan kumta ula mi ne ki thliu banwan sha ke ni ke jingle nyam hanrei pose katnat sentiat jong ke ri Amerika bat kari Israel ki don ya ke jingtip ke batikna bau Ayatollah Ali Khamenei udon hapo jong ka ying ka jong u ka don hapo jong ka nongba hatera kadai ha ka por kumba khandai ba je menstap ha ka arpo pratrik jong rempang kumba ar spa teli ai ki lingsunya pom jong ka ri Amerika bat ka ri Israel kilawan ban her seki benta jong ka nongba hatera batang hapo lai pho second kilala ban siat bat pen praya ka te ka jakasa jong unong sensar don bor jong ka ri Iran ha ka ba ki lat patai ku bor jong ka ri Iran nadu ki television bat ki wei pan kila penbra pajba ba u Ayatollah Ali Khamenei prapo hnru snam ula syak penyap hagi airstrike jong kari Amerika bat kari Israel kumta kari Iran kala penbra ya ka jing yamriu hadu kumba sau pho sngi ai namar ka jing du no yau neu nong yalam ba don bor jong ka te kari hanrei hage ju ka por ki pajba no ya ki persa jong ka te kari Iran kila risa de ka jing keman marsen ya tip ya ka jing syak penyap no jong Ayatollah Ali Khamenei hagi airstrike jong kari Amerika bat kari Israel ka Amerika ba kari Israel ka depan maham lupa yau Ayatollah Ali Khamenei ba udai ban menjur ya ka ka baki ka ledap ban yakran hagi di tayo ka ledap hanrei de ka lang jong te rong sensya don bor jong kari Iran ula kentai ya ka ta ka jing terwa jong kari Amerika bat kari Israel da ka ula kran kop pen ban yaki ban ong ba kari Iran ka don yaki ta ki terma la de ki teriale ban yele persa yakari Amerika bat yakari Israel ha kini kita yau keberadab negalang jokori Amerika kala keren syai ban ong ba lada yau Qasem Soleimani kari Amerika kala ban siat yap yau balai kamla ban siat yap yau Ayatollah Ali Khamenei pet kat syaba pipat buri kat syaba pipi buri hanrei lada kari Amerika kala temu ban siat yap pin om don jaka setia hagan de ringkau bat pin buri yeladi wat lagi ri krabor jong ka perthai ki bekentup ya kari Russia bat ya kari China ki don hagalang jo kari Iran ru hanrei ne galang jo kari Amerika bat kari Israel klam pendam yeno kila dam ngon ban pendap ya ka ka jingtmu ka jong ki bat ka tagalong u Ali Khamenei u deban hersuki bat kari Iran ka deban bujlino da wipat unoyalam haga jaka ka jong u hanrei u Ayatollah Ali Khamenei u persang penban banyale persa ya kini arteli kiri krabor jong perthai bat haka bakadu u haban mat ya ka jingyap kumba ki weipat ki noyalam ki basir khaitam juga perthai ru ki lamat ya ka jingyap ha kini ki snam ki beradap kumta menta ka jingsha set yap no jong Ayatollah Ali Khamenei ha ki airstrike jong kari Amerika bat kari Israel kala penlong ya ka Middle East ban ki win namar ka jingsha set yap ke jong u
kumta haga mit arpo pratorik nagalyang jong ki sipai IRGC bat ki weipat ki kinhun sengking atiar jo ke Middle East kila hirthma yigi katu kani ki jakabu tirthma ba ki jakabu sipai jong ke Amerika ki badan hakalang saudong jong ke Middle East bat set ru daki namding ya ka nongba telebib jong ke Israel kumta ka jing sha set yap no jong Ayatollah Ali Khamenei pra phun rusnam haga step jong ka arpo pratorik jong urempang kan sa penlong yigi babun ba ki jong ke Middle East bandang shun shushu ya ka Amerika bat ya ka Israel u Prime Minister jong ka Israel Benjamin Netanyahu ula ay ka jingkhublei ka jingslur jong President jong Amerika u Donald Trump ban ongba u Donald Trump u President jong ka Amerika u bamenta u day u President u baslur tam ha ka history jong gejuk namar ki ktin ki ba u Ukraine u pendap ru ya ka kam kumba ulatmu kane kalong kumsi benta ban pendu jaj yakinu ki jingtmu basniu jong ka nu ko ri ha ka perthai bat ha ka juga por ula penbena pai ba hapo jong ka te ka ri ha Israel ban ongba ki airstrike jong ka ri Amerika bat ka ri Israel ki la yo ban penyap no ya unong sensha don bor jong ka ri Iran u Ayatollah Ali Khamenei bat ha ka juga por nagalang jo president jong ri Amerika ru u Donald Trump ula penbena pai ba hapo jong ka ri Amerika ban ongba ka jingtmu ka jongi kan omlong lekno setia ya ka ba menta ka sngi ka arfu pratorik jong rimpang ki airstrike jong ka ri Amerika bat ka ri Israel kila yo ban penyap no ya unong sensha don bor jong ka ri Iran u Ayatollah Ali Khamenei bat om slam hadin katu kat ne kenta nakalyang jong ki lat patai kubor jong ka ri Iran kila penbena bat penti kenaba u Ayatollah Ali Khamenei ka ying kasam ki paranong yalam ki jong u ki he sipai IRGC kila syak penyap no hai ki airstrike jong ka ri Amerika bat ka ri Israel hai ka step jong ka arfu pratorik jong u rempang kumta u Donald Trump ul ong ba ngen sapet ye ka jinglong jingman jong ka kam ladang gidang don kam shushu ban hirthma ngin sa hirthma ye ka riran bat ye ki weipat ki ri ki ba persang ban lusha ye ka kam kumta ka jingsha penyap no jong u Ali Khamenei ha ki airstrike jong ka ri Amerika bat ka ri Israel ka dei ka weipat ka jingjob ya ka ri Amerika bat ye ka ri Israel halor ka jingthmu ka jong ki ban te la kam ye ki kamronar jong ka te ka ri lingba ki nuclear plant bat ka thma po ying hapo jong kategori kumta ka ikaban jia hadin jo ka jingsha set yap no jong unong sensha don bor jo ka ri Iran to ngendang ye ap li weipat ki kubor ha ki por ki bandangwan kublai sibun ta thadu ikendu ha ka weipat ka video